megalayapost.news. Kilong Yalam Kariboy District Congress Committee RBDCC mentakasni kalai pau tarik kulalingkon kepada rukasni jingyap umat Magandi Martyrs Day kila penlong ya kajing aki kabajajai peaceful sit in protest hayo bernihat ban persya ya kajing penkelajong ke sorkar BJP ya ke skim MGNREGA syaka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin kabalatip pajba kum ke VBG Ramji Act Arajar Arpusan kum mensyukudau ke sorkar BJP kelawan raai ke antemain dan kebapen kelai ke skim MGNREGA kabajutip kum ke skim Shispa Sengi ka VBG Ramji hakabalakan tiyo ka sengi turikam na ka shispa arpusan sengi bala dan ru katu kan ni kijing kala hakor kompanya ya kini ka skim laong ru bakani kijing penkala kalong kat kum kajing temu ban kan tiyo kijing ai kam ai jam hakisnong gitau kat kum katong Viksit Bharat Arajar Saupunyo henrai kani garai kelawan ra kijing persya ka bajur na kisang san pertai kalang persya hakaleng kari kam tam namar bala penduno ya ka kerteng umat Magandi na ka skim halor kani kanong rem ka RBDCC hakajing lam ba Rocky Marwain kum presiden hakajing don lang ba defender lamare skuturi uba prang sengi sengkli presiden Jirang Blong lembat kiwi kinong kitkam kilami pai ba ban penpaw ya kajing persya da kabara iki plakan kibadawa ban penne ya ka skim MGNREGA habakaran kilat pathai kobor uba Rocky Marwain loong ba kajing wanra ya ka VBG Ramji da ka sorkar BJP kalakta jur ya kajing yok kam yok jam ki pai ba hakisnong githa uloong ba hapo ka skim MGNREGA ki pai ba ki don ya ka hok bandawa kam henre hapo ka ang tmai kani ka hok kalajano ulo ban rap ru ba ka skim MGNREGA katurikam haboro kisnong githa kat baka VBG Ramji kantori kam tang hagitu kisnong ki baka sorkar pedang kanjit ula ongru bahapo ka skim MGNREGA kisnong ki donya kebor leng baka Village Employment Council VEC banrai ki kam ki jam henrepo ka ant mai ya ki kam baro onrahi da ka sorkar pedang bat kisnong ni ki VEC kinom don bantasu bantuk klar ka jingya lenti jong ka skim Kariboy District Congress Committee kladawai ka sorkar pedang banweng no e kini ki jing penkala bat ban penne e ka skim MGNREGA hakadur ka bamenswa na kabenta ka baha kamiat bat ka jingya daya ka jingyo kam yo jam jong ki pai ba nong kendong ki pajba baid jong ni gadong bakathan hamtam hangni hapo yo bernihat ngidon hakaba nakaliang jong ka All India Congress Committee ka India hi bro ko way ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hapo ka jela ka joni bat karpang Kariboy District Congress Committee ngidon hangni hapo yo bernihat hakaba kadaikum shibenta kabang yakun ya MGNREGA Bachao Sangram banyada ban penek pensa ya kini ke skim MGNREGA lani kata ka bela shispa sengi kajing manra jo ka sorkar BJP ya ka VBG Ramji kala kta shisha hak by day bat kayo kam yo jam bat ka jing bela sengi hapok isnong githaw kadon ka jing efer ka bakraw ka skim MGNREGA bat ka VBG Ramji haka skim MGNREGA manuwe pa we nong song udon kata ka legal right la yangi ya ka hok bangin long kiwadon ya ka hok bandawa ya ka jingbela ka ba shispa sngi kat bahaka skim haka ni ka an ka batmai ka bawanra da ka sorkar BJP ka VBG Ramji unong song kinong song kimnom don shu bat kinom yo shu ya kata ka hok ani ka an taban dawa ya ka kam ka jongki kata ka de ka way kabaan ka MGNREGA ka don haman la kisnong hakari India baro ko way hari khasi jongi Kariboy District haban la kisnong ngi pentre ya ka skim MGNREGA nadu ki por gi bamanswa henre hakani ka VBG Ramji kabawan ra ka sorkar BJP ka jingtre ka jingta hakisnong githaw kanlong tangkat kum ka jingkwa jong ka sorkar pedeng kisnong githaw kinom yo hokshu pan pentre ni ka skim henry ti tang gitu kisnong baka sorkar jong ka BJP kan jit kerpang pan pentre ni ka skim kata ka ni jing per jong ka MGNREGA bat ka BBG Ramji nang ta sa kaway kani ka VBG Ramji kakta ya ka hok ka jongi haka MGNREGA bawan ra ka sorkar Congress ngila ban pankam lani ban dimankam shilenter baro shisnem henry haka ni ka skim jong kani ka an ga batmai haka ni ka VBG Ramji kadon ka por ba phin pentre ka por liur lese kam ni ka por ka phila ban pentre henry haka MGNREGA baro shisnem
ngidon ka hok man pentri ni ka scheme nangta ka Bible haka VBG Ramji haka MG RGA ngidon da ka ain ka baay yang ya kata ka Bible ka paka Henry haka ni ka VBG Ramji ka syong bet kat kum ka jingpa bat ka jing penmang ngakaliang jong ka sorkat preng kalak taru kamat ka balay kalak taru ya kisnong gitaw hakapor ka bamenswa ka VBG Ramji jong ka MG RGA baro kisnong ngidon ka bor hakti baro ki village employment council ngidon ka hok pan pentri kami ya kani ka scheme Henry menta lengba kani ka VBG Ramji batmai kani ka anya batmai ka sorkar kan rai kumno pan pentri ya kani ka scheme kabakadu hakabay day bat ka pisa katengka ka jingwan ki fan karkomwan ka jingsiu bay bela kanam long shu kumbalong menta haka MG and RGA Henry haka jing haka ni ka VBG Ramji ka batmay ka jingsiu bay bela ka jing rekomwan ka pisa hakabay day bat ka jing ka hakisnong gitaw lada day sa ki account jong kisnong kanam long shu kumbalong haki por ki ba menswa Henry menta kanlong tik kumbala shu ay kontrak ya kani ka kam kat kum kani ka an ka batmay jadi namar kata kadaw kum ka party congress ngidon hangni hayo bernihat ban pensngo yu ba baro ba ka party congress ha lenter kari India ba baro kowe ha satlak ka hapop iri India hi baro kowe ngi khun menta ban hari kasi be ke jongi ngin sarang don ki program yaki nang ni menta kas ngi sedang bat ha ka laiterik ngin sadon ro ha ka ba ngin sadon ka protes hapo nongpo hapo jahat GC office but ngin sa donro ki protest wat syadu syapo shilong hapo sekretariat ru jadi namar takadaw ngikot ngiwer kum ke party congress ya baro ki parlok nang ba shnong ya ki nong shnong ba it tong ini penek pensa ya ka skim sispa ski lengba kani ka an ka baladon ka MGN RGA ka baay ka jingeda ka kerpang ka baay ka hok ka kerpang bat ka baay ru ya ki kam ka jam gi jongi ka kerpang ha ki shnong gitaw Megalayapost.news.